Kajan mit kebasuk kebakmen yapi kimen kipara kibapet yangi nalaki yang kisam lengba kane kan network aki YouTube pada aki Facebook agane kajan mit ni pynlong ya kane kemas panduai naga bentah penyo jingiada nau blay mangin light na kane jingpang COVID-19 agane kemas kidon bun jintmu gibe kimen ki para jungi kilaptha ingi bingin duwai gini jintmu jung pi baro kamtam naga benta ka jintmu jung irang ba balang katolik rasong bat ya kaying kasem jungi badru ya kaying kasem jungi list merah nongrum kaying kasem jong kimen ki para jungi kilap ha ingi banduai agane ka klip mat agane ka Mass Bakhuid ni duai na ka benta kini kimen ki para kebla pha ingi gini jintmu jungki na ka benta kaying kasem jong i jo jeda majau jintmu jong i midwai na ka benta jintmu jong i shim borlin jerwa jintmu jong i juban lang nongrum kejintmu jong i yakmen lang wan khar naga benta jung i naga benta ipa jung i molin suting bin yo ya kejing koi ni bur ya kene kejing temu naga benta i yaro lang la kejing temu jung i akar khat aging kesem jung i midwai naga benta i alvan walang dia kaying kasem jong i Angelina walang midwai na ta kay jintmu jong i rap bantay takhar pat kaying kasem jong i kamtam nam ta i mei jong i iklon wat takhar mat kimen ki bara bikin dan pen kamet ka bakoy ka bakya pat kumjuru ya ipa jong i lasting lengdo marshilong bawleon ai i ka jiya thaj bam jukod midwai na kabanta ka jintmu jong i Sylvester Roy Dakar merka jingko jingkia jong i Maria Siang Shai midwai na kabanta i Belsi nong kendri ka jintmu jong i kamtam na kabanta Usheling Star nong kendri bunyo i ka jingko jingkia midwai na kabanta ka jintmu jong i Cecilia Lendra kamtam na kabanta i pa jong i Ibahyam Khongshun makin yo ya kajing kuat med badman sim idwai na kabanta kajing tumu jong ibada lendo renta tiang kajing tumu jong idon bor thaba margaying kasem jong i kamtam na kabanta para jong i Inesha Mary idwai na kabanta kajing tumu jong ibanela M Kane idwai na kabanta kajing tumu jong i TB Renja idwai na kabanta kajing tumu jong i Carmelius markaying kasem jong i midwai akan ka Mass Bakhuid na kabenta ka jintmu jong i Manda Sutunga na kabenta ka jintmu jong i Albert James Rambay markaying kasem jong i na kabenta ka ying kasem jong i Rapsang i Bakordor Basayo Moit na kabenta ka jintmu jong i Jeremiah Slundo inyo ya kamet ka Bakhuid ka bakya midwai na kabantay Barisha Biji Bukim midwai ru na kabanta ka jintmu jong i Paul Umdor makinyo ya kajing kwad jingkia midwai na kabanta ka jintmu jong i Kong Mai Shadap pat na kabanta ka ying kasem jong i ikun kiti jong i Baharo midwai ru na kabanta ka jintmu jong i Mimi Nini kamtam na kabanta u Andri
Giduai nak benta kajitmu jong Matthews nong seed. Giduai nak benta kajitmu jong i peacefulin el nong light. Giduai nak benta ike nong spum. Nak benta kayeng kesem jong i. Kamtam nak benta ikong deli lang shisha sotun badiba gospel nong spum. Giduai nak benta kajitmu jong i napi renghang. Kajitmu jong i es mukim. Kajitmu jong i em lang di. Nak benta kajitmu jong i ken sai el nong light. Kajitmu jong i wan pentengen dahar. Hagane kemas ngin duai nak benta i prai timai karbi kiu. Nak benta kajitmu jong i rina marbo. Nak benta kajitmu jong i riban James Star marbo. Kanam benta kayeng kesem i ritimon marbo ikan borlang mautho makin yo ya kajing koi kajing kia. I duai nak benta i emika di queen ya kajing tu bebun jong i kamtam nak benta menyo kajing koi jing kia. I duai nak benta kajing tu jong i dani kar kamni. Kajing tu jong i Melansius ke jarin. Kajing tu jong i kit song thaba. Kajing tu jong i ria lapang. Kajing tu jong i Ivorin Kalmalki. Kajing tu jong i Bada Alba Nong Spum. Kajing tu jong i Last Queen dari. Kajing tu jong i Skem Berlang Renghang. Kajing tu jong i Aldo Lakiang. Kamtam i duai nak benta i Gerard Emi Wao badai kesngi kha jong i menta kesngi itap sausnem karta. I duai nak benta i Sabela Pasa. I duai nam ta kajing tu hagane kemas nak benta i Christina Nong Phut. Hagane kemas Bakhuid ngitruwa nak benta kajing tu jong i Steffi Jarain. Kajing tu jong i Hilarius Mayong bat kajing tu jong i Kong Mai Shadap. Kini kajing tu kiba kimen ki para jong i kerpat yon raai ki shaduan lembaga ne kemas Bakhuid. Inya yen menta ngin ruai kajing ruai sedang. Kerteng ukpa baru kun baru mensim bakun. Kajing jung utrai jung Jesus Christ but kajing jung blay. Lambat kajing slok jung mensim bakun kan don ringkat bat pi baro. Ringkat bat pi ro. Ko men kapara. Mata kasngi kar pasau turek jong ni upunai. Hakabang ikan mau ya kamaria kanong irap ki Kristan. Udan bosko uju hikai ngi badan kajing reblay ka pakarpang hakamaria nong irap ki Kristan. Kumakan kapor, ikan mau, haus nam, syajar praspa san pusau. Hakapor jong Don Bosco. Kadi hakatu kapor ba kawan kaway kaya klam, kaba wungut kibriu kila stom nakadaw jongka, pad wungut kila yap. Don Bosco, apo ka oratory jong ulak hot lawer ki kena jong bandon kajing reblay ka pakarpang. Hakamaria nong irap ki Kristan. But kadon kajikir ku ka pakarpang ka ba khot ba wer kajing sa jong Maria halor jong ki kana jong but maki kilalat na kani ka khlam. Kadai ko magani ka sngi ka ba niru ki kan mau. But khot ban wer ka mar thaisti ka Maria nong irap ki Kristan. Lingba kajikir ku kajing sa jong ka. Mangiru iwe pa iwe ngelat na kani ka jingpang ka ba wan mantelap ya bebertai borok ka we ka pamara ka jing siir ka jing tiang ka mensiam jungi ta ka jingai ka pas kem
ni IT lah dia kemarin orang Arab Kristan. Pat sibit dah bakut jong kemas ni sedon kan ke jingkerku ke pekerpang. Dah kerpat pi barok baca simbenta. Dah kejing reblay kan ke Mass Bakhuid. Man kerpat kamar tasty pakanya sat nak beta jingi we pa you we. Iki ke sam jingi ya ka jela jingi ya ka ri jingi bat ya ke pertai barok ku we. Komen kepala tu menta inya skap support inya kemi nak jong komen siam. Pan mam nu play nak beta kilat-kilat bagi pop jingi barok. Ngapla how play pudon bor boro baca pi ko men ko para nyaman ngale pop shibon da ka jing per khat da ki tin da ki kam ba da ki jing lek lek da ka jing lek pala junga da ka jing lek pala junga da ka jing lek pala rau junga namar ka tanga ka pat ka maria Bakhuid ka besa ka thai sati ya ki angel ba ki ru khoi baca pi ko men ko para duwai da ka benta junga how try play jingi Blay badan bor borau ni snei ngi bandal ma ki pop jingi unyala mengi sha ka jing imbam jikut. Amen. duwai hakani ka Mass Bakhuid iwan ra borok kido kijikmu ke bangila durwa hani ku duwan ke depan inget kamba bleu ngap chas koriki duwai baki kam badan buram jong kijing reblei Bakhuid kin pynlong iki dono jong ki renget jong mi ko try bakin la ban pediang ya kijing maya paskha da ka men si ma bit door bat kin pen banai ka khubor jong kijing pen im jong mi dau try jong i Jesus Christ u khon jong mi ba im mat basan sharing kat bat mi ha ka jing along go way jong men si ma khon u way blei junom la junom Kajingpul le nak kitab Ezekiel nang tulpa. Hai kito kisngi. U angel ulai lambiang yanga sya kajingkang jong ke temple. Bat hakmi ke kala kersoy na krum ke tengkong jong ke temple syapang mingi. Namar ke temple ke pai sya mingi. Bat ke kala toy arsut na krum kabasya kamon jong ka tengkong ka temple syapang syati naka duwan te ulara yang syabar lengba ka kherdop basyatei bat ulaya lami nga saudong ha ka benta ka basyabar syaduk ka kherdop ka ba kham syabar ka ba pai syami ngi bat ka kalatoj ha kalyang ka basya kamon da ka ba lech syapang mi ngi bat uding theo hakakti jong uta ubre ula theo shi hajar pro badang ta ulaya laminga ban klan ya ka
ka kalakot tangkat rendang kejat. Nang ta ulat theo sashi hajar pro, bat ulaya laminga ban klan ya ka Bat ka kalakeu hadu kok siu. Ulat theo biang sashi hajar pro, ka kalapoi hadu sengkai. Ulat theo syu sashi hajar pro, bat kalalong kawa kabangam la syu ban klan, namar ka kalakeu. Kala jeleu kat ban long ban jingi, kawa kaba la syu ban syuklan, bat ulaong hanga. Ko kuon ubriu, pilayo iya kane, nang ta ulay lambiang ingai syarut wak. Kat ba ngadang lej pai ngalayo i badon shibun ba kideng habaro arliang karut wak. Te ulaong hanga. Kane kawa katoj syakatany mingi, badang ta arsut syaka arba. Bad haba katoj syaka kabalhen jongka duriau, kata ke kan kelakhoy. Bad kat syaba kawa katoj, man ujen tau ba im ubapoi haka im, bad kindon shibun ba kidok ha. Naba kane ka katoj syata, bagi kaduriau kin kelakhoy. Kumta barok kin im kat syaba kawa katoj. Bad ha kirut wa habaro arliang jong kawa, ki jait dieng bun rukom kin mi man penbiang jingbam. Kisla jong ki kin telor, lemne kin pep man say kiso, Henry kin say kiso thamai man la ubenai, namar bala ai yaki, da kawa kabatuoj na jaka kentang. Kiso jong ki kin long jingbam, ba kisla jong ki kin long dawai. Kaktian jong utrai, kajubab jong pi kalong, utrai kipai udon bat ngi, ublei jong ujakob ulong kakut baskem jongi. Utrai kipai udon bat ngi, ublei jong ujakob ulong kakut baskem jongi. Ublei ulong yangi kajakare bat kabor. Kajingerap bayai don hajan hakapor jing denjar. Kumta ngin shipting, wat laka kendau ka padai, wat laki lumba ki kenyo hadut trai ka duriau. Jubab, utrai ki pai udon bat ngi, ublei jong ujakob ulong kakut baskem jongi. Ki jong kawa ki ai jingkemen ya kanong ba jong ublei, ha kajaka bakentang, kajaka syong ubah halor tam. Ublei udon hapo jong ka, kan sya pen kelon. Ublei unsayarap nadu dang step hengap. Jubab, utrai kipai udon bat ngi, ublei jong ujakob ulong kakut baskem jongi. Utrai kipai udon bat ngi, ublei jong ujakob ulong kakut baskem jongi. Towan ba kmi yakikam utrai, kikam ba ipieng ba ulale haka pertai. Kejubab, utrai kipai udon bat ngi, ublei jong ujakob ulong kakut baskem jongi. Sembahyang dalam cara gospel. Rombat kajingero ya me ko Chris. To tau ka danur ka bakho yenga a blai. But to ai biang hanga ya kajingkemen kajingpen im jong me. Ka burom ba kajingero ya me ko Chris.
try undon ringkat bat pi ka jing pole na ka gospel bakhuid kat kum Yohanes la don ka jing khawai niam gi ju baru Jisu la let kiu sha Jerusalem tela don ha Jerusalem ha jan ka phalor lang brot ka we ka pung ya ka balakhot bet satha ha ka ktin Hebrew ka bodan santali kitengkong ha kine kitengkong la thia bon ba ki bapang ki matla ki ko bat ki bayap shiliang la don hang ta we breu bala pang la lai pho prasnem habau Jisu la yo i u badula tip bola thiang ta la slamba ula ong ha u pikwa ban kon utau bapang ula juba kurang ba ngam don mano uban pen ngam yanga hakapung habala pen ki ya ka kat bang gadang persyang hiar manga weipat ula poishwa uji sula ong ha u yang jot shimra yala kaching thia patuyai markum tahi lapen kot ya uta ubriu badula ra yala kaching thia badula yai ti kata ka sngi kala long ka sabat kum tai ki ju kala ong ha uta ubriu ubla sha pen kot menta ka dei ka sabat bat kam long ka babit ya phi ba phin ra yala kaching thia Henry ula jubab iki utau balapan kot yanga ula ong hanga tura ya kaching thia jong phi batu yat kila kili u e utau briu bal ong ye phi tura ya kaching thia jong phi batu yat Henry utau briu ubala shapen kot shimi tho bade mano namaru Jisu ula ja lengai naba la don upat ba belin ubaya yang hangta hadian u Jisu layap ulalap ya uta hapa ka temple bat ula ong ha u hakmi pilakot wale pop shu bakan ngat ki ka ba khams niu happy utau bri ulalet bat ulaya thu hakiju badai u Jisu balapan kot ya u na kaniga daw ki ju glass dang ban pendik ye Jisu namar ulapen kot ha ka sabat ka gospel jong try komen ko para ha kaniga janmiet ngai kwa ban pusan ba phi atli ki mat ki bai dei halor kaniga gospel ka ba gidang shio sngo kamat ka baning kong hagaba Jisu ulang briu batip Jisu utip nyos ngau na kadkhot ka ban riu jong ka gospel menta kasni ka bo ong kumni haba Jisu la yo i ya u bad ula tip ba ula thia hangta la slamba ula ong ha u pi kwa ban kot Jisu tip ya kene ke jingja ha ka jing em jong ni briu utip ya kene ke jingpang ka ba uni briu ulakit la lai po pras nem kumba ka sam shis palai khandai ka de khot ka ba a ka ba lai ka ba saw ko ong hashwa bangan kina ka jingthia bleu tip Hashwa bakin tien kan wana po thli jonga ubli utip ya ka e ka bangan kren utip na dong shadong habangi pe hak im jingim jungi bar ka im lang sa lang jungi kam tam ka ni ka por minta klempap ubli utip ya ka ni ka jingja ya ka de jingwan jong ni ka khlam hapo ka im lang sa lang jungi ka perthai borok ko we Jamdon ke ka baja ke jing im jungi klam ke jing tip jung ublay. Buan nangingin sa kili haba ublay ulang uba kraw uba iet. Balay kum kani ke jing ja kan wan ja ha ke jing im jungi. Balay kat ni ke jing yap
balik ni ke jing shitam kene ke pen kan mau ini ya ke jing im jong u job hakaba u blay u ailat ba ke jing shitam ke jing jar ke jing ke jing yap berwan betinju ya ke jing im jungi balai bon pek ya ke jing jungi u tinju ya ke jing jungi kanu nilong ki bri ki basania ha ke bor ju blay naning ilong tangki kristan ha ke jing kemen ha ke jing snob ha ngim kan mau blay Andre ngi kan mau blay tang ke por jong ki jing ki jing tinju u blay u ai ki jing tinju na ko mata jong a jong pi bo kwa un pe ha dok anu ni shania tili telan ha ke jing pinya ju kamat puson ka baar ka long u jisu ulong badhap ta ka jing isne habangi yo sngo pat ngi skap ha ya kani ka gospel u jisu ulet sha kani ka pum daladi umdan ba ong yu ban let chakata ka chaka chakani ka pum balik ban kendo yu lu priyo u jisu wat berulet ki daladi sha ka tu ka priyo kanong Samaria kabudan hajan pukri Jisu ulet ban wat ulet chiki jaka ba don kam Jisu wat ya kitu ki balaja ya kitu ki badon kam ya kecing wer yangi ki Kristen Katolik bangin pertobot ya kan kecing long ju Jisu naman ni khot ile ki Kristen ki bamut ki nong bot ju Jisu ki bara kerteng ju Kris bangin long berbot ki beri ki badap ta kecing isne kham tam ha ni ka por bementa ba ka perthei ka syam ya ni kecing jenjar dan kam kecing harap jungi kimba kecing duwai bat ki bon ki liang ki ba ngila penyarap ki we ru da ka ba kongu snengi kecing penyak jing bah lor jungi ya ka sorkar ngila penyarap ki we habun ki rukom kat kum ka bor ki jongi ai bah ka ni ka Kris Bakhuid in panu Kris berwan long do long snam bangin long berbo ta ki brio bakloi penyarap ki we ki brio ki badap da ka chinis nei ki we enyero in Jesus Christ Kenambar jiruai lais pa nyeru pra Duwai kapara ba kejing kenya jonga kejang pi kan lang ba priang hu na khmadu play ku pa bodan bor baro yang siknya di jumpi nak benta ka jing ro ka bro ka teng jung u ka jing mentoi ngi ba ka blang ba kho jung u bro ka we ni terwa hame ko try ya kejing ai ki ba me hi me la ai ba kinyeng sakhi ya kejing arab jami yangi kejing thau ki ban yap bad bakin pen tre kamru na ka benta jungi ya kejing pen khia asha kejing bam yap shu dau Chris who try jungi
Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat ilu. Token tio yala ki do not. Ikan tiri ki shao try. Dung nyai ngu you try kan ra du blay jongi. Kasham hok ban kadai. Da shisha ka long ka badai bat ka basang hok ka dai ti jongi bat ka jingpan im yangi. Haman la ka por bat ka jaka. Ban ai ngu ya me ku kan ra ku pa ba khut ka blay bat an por bat bam jikut. Ding ba utrai jongi u Jesus Christ. Da ka jingmaya jong ka jingwan long brio jong u. Ulaya lam ya ka jat pen rio ka balaya ha ka jingdum. Cha ka jing shai jong ka jingai. Bada ka jong ka jing kha arsien. Ya ki to ki balak ha ka jing long brau jong ka pop kulong. Ula pynlong ki khon ting jong me. Namar kata baro ki jin thau ki bah beneng bat ki bah khndo. Da ka ba mani ki ruai ki jing ruai bat mai. Bat mangi ringkat bat baro ki kan hon jong ki angel. Ni pertajam bat klam sange ni pen bana. Sana shajram tam. Leroy tabawan ha kateng utrai. Sana shajram tam. Da shisha me long a bakhuid ko try ka thame jong ka jing khoit baro. Namar ka tang ikarpa de me de pen khoit pen kan tang ya ki ne ki jing terwa jongi. Da ka pa pa yu men sim jong me kom ko jer halor jong ki bakin duk la long yangi kamet bat ka snam jong utrai jongi u Jesus Christ. Hakapor bladino yu u badala kamon skob ha ulap tiang yi kajing sha ashitom. Ula shim yu pu badaka ba ai ngu ya me. Ula kdia yu u badula ai halaki sandran u ang. Tu shim batu bam na kani pi baro. Namar kani ka long kamet jonga ya ka ba NIT na ka benta jong pi. Hakaju karukom mendala layabang. Ula shim ya ka kuri bargaba ay ngu biyang yeme. Ula aya ka halaki senran uang. To shim batu di na kanipi baro. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang batmai berbam jukut. Ya ka baan penmi na ka benta jong pi jong ki babon. Ya ka ban ma bikipok. Tule ya kane ban kin mau yanga. Kajing maya jong kajing hai. Namar kata ni ke bapen mentai kajing ya pat kajing bi pat jong u. Ni terwa hame ko try uk pu jong kajing im bat ya ka khuri jong kajing penim. Ni da aingo adam namar malenyo ni ke babit banyang ka khmat jong me bat ban sikri ame. Da ka bas ngorit ni kerpat ame bamangi ke biyo penta hagamet berkesnam ukres. Gilong ki bela penitili ka way do mensi yang bakoi. Tokan mau ko try ka balang jong me ka bela priang hasat la ka pertai. Bat penjana ya ka hakajing e jeng ka bru Francis ka baku jingi kan hon jong ki bishop bat baro kiling do. Kan mau lem ru kin men ki para shenap akan tai ki belio atia da ka bakermen ya ka jingi pat. Baja baro ki bela klan no ka jingi snei jong me to priang ki sha ka jing shai ka khmat jong me. Doi snei ni barong ki kerpat mi kang beringkat berkamarat heisti bakhuid ki khmi jong blay jasa bakhuid korim jong ka ki apostol bakhuid udan pasko bakhuid bat baro ki rukhuid ki blapin sko bhai mi pateng la pateng ni deblong ki babit benjak bentalam ha kaching embam jukut bat pinyaro bat pendan buram yeme dau khon jong me u Jesus Christ dau lambat u badha u kalong hami blay ku pa bodan bor hakajing along ka way jung mensi bakhuid baro ka buram bat ka jingero jinom la jinom amen kumbala hukum ni unang pedim bat kumbala hikai ni da khtin blay ni not ban ong kok pa jongi ba happening ka long ka bakhuid ka tang jongi te ma jongi ka long ka mon jongi hakakndo kumba happening tai ka jimbam jongi ka bahala ka sngi batama bingi ka rengkang jongi Kembali rugi ma people sni ni berwat ala mengi syaka jimpen shoy ni right pelai te pelai ngi kerpat ko try ni jing sni baro
hak jing sbun jong me to a jing suk jing san jing sngi jong ni ketang pada jing rap ke jing snei jong me ngelat barbon nak pop bat nin yo jingiada na ke jing jenjar baro kat ba gada up community ke jing kerman Bakhuid par ke jing wan pa jong nong penim jongi uji su Kris ko try Jesus Kris me belong ki apostol jong me ke jing suk na I happy ke jing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jing Henry ke jing jong ka balang jong me para ke jing sbun jong me to ai ka ke jing suk ba ke jing tili ka we kat kum kamon jong me mamiu be mal basin shar junam la junam ke jing suk jong try ke nan barabor ringkat bat pi to ni terwai ke dak ke jing suk iwe pan hakmi kon lang brat jong blay hakmi bakit no ki pop jong ko protei sukito yi ke bra khat chaka jing khawai jong kon lang brat Siapa nomor seruai ke Ars Pak Pra. Ars Pak Pra. try ulang unong syarai jonga ngan kerdo upen thia yanga ha kidau langi uyalam yanga haru ki basnyam tom nyatwai ha kachings bun jangme ko try depan ko jigidonu jungi ba depan tamai yaki da ki sakramen na baneng nang bangin yo jingarap na kapenta kamet jungi menta bar kumjuru hakipor ki bandangwan dau Kris utrai jungi tungu ki kre na kabenta ka jingkerku to ai ko blay ba isnei baki pa jongme kenne barbor ka jing iet yame bar bakin yo barbor na ka jings bun jongme nya kata baro ka ba penmento yaki dau Kris utrai jungi inchim na kalinti beneng kasla ka ba
kendai puar kasla ka ba kendai puar kajing kerku da kajing iasaid jong kamaria kanong yarap ki Kristan in duwai ya kan kajing duwai pan ngir pa di kamar tasty makanya dai ni na kani ka klam ka jingpang baling ba ka jinga sa jongka ngin dan berbor ya ka met ka bakot ka bakia ka jinga rap jengi ka long ha ka kerteng utrai Ba tawi ka bineng ka kendau. ku blei ko maria ka badap da ka jinga e utrai Ba pala ka kuya pala deng dente. bad balakar ku yo so ka po jong pau jisu ko maria bakhuid ukmi jong blei tu dwai na ka bata jengi ginong pop mentab da por ka jinga jengi amen ni ya pedri hapo ka jingiada jong pa ko nong ka blei bakhuid Ba kentai jit ka pa jengi ka jing stam hendrai di perlai ni bakbo na ka jing sie boro Ba tasty ban beramat melakar ku. ko maria ko nong yarap ki Kristan Tudua ada bentar jingi. ko try to skap isin ei ya ki jing duai jonga Bagaci bentar jinga dan boy shamhe. try and don't drink at but pi Rekat ba piru. tong in duai ko play badan bor boro bat bam jikut da men siam bakhuid mala pen kre ya kamet bat kamen siam ja kamaria ka kami basoti bat badan buram banlong ka chaka shang babit ukhon jami to ai ngi ki bakin ma buram ya ka da ka jing kamen bada ka jing aside kami jongka ngin like na ka basnio ha ka ne ka perthai ba na ka jing ya bam jukut dau Chris who try jungi Amen. ka jing khu jung play badan bor baro ukpa baru kon baru men siam bakhuid kan her halor chang phi bar ka nye sa bar bor toilet soup ban eat ban chakriyo dry Yes nga mo ya blay. Kumba kralak haba menengkong mentar berbar jenam la junam amen.